Kani rega durasyon Meghalaya bagi pedang sobai pi berok syakatup kubam tak kejanmit. Syaman pais ki kubor ke babnya ngini peci kimat pekongsan. Pelat keseng BJP yang kimat terekam nak kebentak ki election Autonomous District Council. Tap kerteng u kertong keseng NPP ubah Fanten J Lakadong nak kebentak ke election KHADC. Bu mau nongrim u Menteri Rangba Kejela u Konrad K Sangma nak kebentak ke Greater Tura Urban Water Supply Scheme. Lasam ia ke final electoral roll nak kebentak ke election MDC Arja Apusan ha West Giant Hills. Bat penterekam ke Uttarakhand ia ke uniform civil code. Ki kubor ki babnya. Kaseng BJP kala pelat ia kimat terekam nak kebentak ke election jong ke KHADC da kebakular ban ai jingerap pisa arhajar tingka man la ubnai syakinong treyeng bala penrung kerteng kinong nya kali kiru kenthei kilong kemi bakersan marwe ya kayeng kasem bat kinong bella. Yakini kimat terekam la pelat da state president u recommend G moment bala kentop ru yakimat bapenkop bor yaki klik nong sensyar ban penmi yak jingsiu man la ubnai ban le buram yaki sim ki doloi ki sordar bat ki rang basnong bat ban penbet yaki rukom ti maushun ban pentikna ha ka jinglong jingman ha kaliang ka pisa ka tingka. Nalor kata ka BJP ka tmuru ban kentiu ya ka kam jengok kai ban penklan ya ki rukom penkot tenrai bat ban thau ya ki tenat ki baklan hapo ke district council ban kentiu ya ka kai ka pateng na ka benta ki samla nong kendong. The candidate of the party for upcoming MDC election and I extend my best wishes to you. May you come out with flying colors. Every election is important and this election is also very important for the party and for that reason I will like to congratulate the manifesto committee under Dr. Bernadette Lindo as the convener that in a very short span of time she and her team were able to come up with the manifesto. Ubah Fanten J Lakadong ukertong ke NPP nalai umkra Malki constituency ulalong ubaningkong banit tap kerteng na kebentak election banwan syaka KHASI Hills Autonomous District Council. Lasenran lang da ka kurem jong u ka kong Amprin Lingdo ka bedai ka MLA jong ka East Shillong bat ubah Lakadong ula pendep ya ka jing tap kerteng ha ISBT maulai mauyong. Habakran syaki nong thok kubor mentak kesngi ubah Lakadong ula penpau ya ka jing syanya halor ke jingjob jong ka executive committee balayalam da ka NPP kadba ula pentekna ru bakaseng NPP kan thau ya ka executive committee ka bathmai hadin ka election ula pentekna ru ya ka tin KHASI kum ka subject ka badai ban puli haki school primary la da usha jit piang kijing pendep habai pen bakaan le labun pi saya don hang tei lai ki bills ki ba laklaan ki labun mai kalan habis dei ki laka habis dei ka drainage habis dei ba kino bun ba ki bel ki Meghalaya trailang ba state government trailang bat lat ke jelang jungi te habis dei ba ban sawan pat ki sisang ong ada job swa sabatai dan dei ngan ong ba kai ka mga trang mga kalong ba nakwa ba kentin KHASI jungi bahkan long compulsory no ka primary education kata tadi ka wiswa kamat bat ngin saya budin biang dalak job mar ki bun ba ki kam district council bang habis baik Menteri Rangba Kejela u Konrad K Sangma ulabu ya umau nongrim na kebenta ke Greater Tura Urban Water Supply Scheme ha district auditorium ha Tura next ngi ha kanika sngi lawan banishim benta da shibun ki he officer
Haba ai jingkren ha kani kasngi usang ma ula banjur halor kani ka project kabla up khami lenti kabalong kum ka jing pho sniu na do usnam arjar saw bat la kermen ru ban pendep yaka ha usnam arja arpunyo ula batai ru yaka jing thmu ha kalawe na ka benta katura ka bakentup yaka baljek umyam flight bat katura IT park haringkat bat ka benta ka baar jong ka jingpen itanat bat jingpen biang yaki jing shai boarding haki surok. Given us this responsibility to lead them, to take the state forward, and we want to assure you that when we are able to move forward like this, when we get support from the people, we are more determined to work even harder to ensure that more and more changes can come through. Today I want to congratulate all the beneficiaries of the tourist vehicle and all the other vehicles you're getting. This is again another example of how inclusive growth is taking place. It is not about just the big contracts we are doing, but every small person, wherever possible, entrepreneurs, youth, farmers, women, we are ensuring that we are there to support you and give you full support from our side. So the people who have got the tourist vehicles, I urge you, please use them in a constructive manner. Yaka final electoral role na kabenta ki Kandrutali ki district council constituency ha West Giant Hills lasam menta kasni shakinomi khmat jongki seng san perthai ha jowai ha ka jingyadon lang additional deputy commissioner election udv lingdo ki Kandrutali constituency ki kuntup yaki jaka kum ka amwi khli tershi mukla umulong bat ka jowai shatai bat shathi uba lingdo ulapan pau yaki seng san perthai baka laiterik uremphang ka dekasngi khadu ban thap kerteng bat ka jing thap vote kan long ha ka ar phoi terik uremphang ha ka ba ya ka jing nyo vote kan long ha ka ar phusau terik lapun shai ru ya kinong mi khmat halor ka model code of conduct ka ban trekam kat badang ya ka election. Model code of conduct for the guidance of political parties and candidates during the election to the district council 2025. Tingi don ni ki ni ki kot ki bangin apan kre nanta tingin IGP shishi copy kenang banyo ban guide no ya ka political parties joki bat kum jo ki candidates ki ban ye khun ha kan election ka ban wan no te hangni ki la download ki kendon ki do's and don'ts ki ba fide ban le bat ki ba film day ban le no te ki la download ki do's and don'ts no bha ban pek bini ai kani ban puli bha nang ba pinyo ban guides ya la ki jong ki candidates. Menteri Rangba ka Uttarakhand Pushkar Singh Dhami ulayada ya ka jingpen terekam ya ka uniform civil code lani ka UCC da ka babatai ya ka kumkalat jong ka riti senshar kari ban kentiu ya ka jingering kat bat ka jingpen kupbor ya ki kentai ula banjur ba ka UCC kan yarap ban pendu ya ki rukom le kum ka halala ka jingshong kurem bon tengah ka jingshong kha khna bat ka triple talak udhami ula penchai ru ba ka te ka an kan am kta ya ka ben riu bala bu kerteng ki bala kedau hapok ka article lais pa asau po ar jong kariti senshar ban pentikna ba ya ka hok jong ki aniada bat ula pen pau biang ba ka UCC kam dei ka bathmu persha ya kanu kaniam ne ka jaj ben riu कि इसी क्षण से आज उत्तराखंड में इसी क्षण से समान नागरिक संहिता पूर्ण रूप से लागू हो गई है और इसी क्षण से उत्तराखंड राज्य के समस्त नागरिकों के संवैधानिक और नागरिक अधिकार एक समान हो गए हैं और इसी क्षण से सभी धर्म की महिलाओं को समान अधिकार प्राप्त हो गए हैं। जो हम बार बार कहते थे कि देश की आधी आबादी का एक पूरा कानून है, तो ये पूरा कानून देवभूमि उत्तराखंड में लागू हो गया है। Ka Federation jong ka KHASI Jaintia bat Garo people lani ka FKJGP Nongpo Circle kilaya kendo ya u District School Education Officer lani DSEO jong ka ribhoi bania kren halor ki jing e ki bayadei bat ki school ki ba kentat ban a ya ki transfer certificates ka balong ka bakong santam na ka benta ki khna bakin yo ban lej puli shaki wei pat ki school layalam
yakani da u General Secretary ka FKJGP nong pa circle u Precious Kimdej hakaba ula airu yakashiti sha u DSEU Ruby Z Das da ka bakentu yu ba unle ya kikam kamkloy haba ai jubab halor kani ka benta u Das ula pentikna yakaseng FKJGP ba yakijing penpena ansa ai shabaro ki school haka district da ka ba betha baki dei ban ko ngu yaki kendon ban pensuk yaki jing penkenria yaki kena puli jing ujuar ke babun na kaliang yang ki kmi ki pa bat ki bahing masam yang di kena school halor ka jing ki don ki school kat dok ne ki school ki bak ITC yang ki kena school ane uta kim ai yang to open number te teng ka jing pemiot TC jong ki kena open sem sitom yang ki kena school bak ni school nama ki school kam ka TC ki namla ki admission ma te ya itu dia kata ka jing penduk jungi bat imadam ila ai kata assurance ba in sim kia halor kan ka benta ba i na yang i in pa kan notification sa ki school ba ki dei ban ai ya kata ka transfer certificate Kahnyau Trap Youth Council dan HYC kalai kendu yo sembut Menteri Rang ba Kajela ubak Preston Tensong ban penpau halor ka jing duko ki kampen roy ba Kongsan ha West KHASI Hills. La penpau ya ka jing songkya halor ka Nongston Maternity and Child Health Hospital ka ba klem trekam shu ka district jail ka badang Saateng ha Porjalem bat ka Polytechnic Institute ka ba ha Mauru Ser. Ka HYC kala banjur ya ka jingdon kam kirki ban pentrekam ya kini ki project ban kampen bha ya ka kwat ka kya ban weng ya ki jinge ha kalai kawan bat ban kentiu ya ki lat puli puthi na ka benta ki samla traishnong uba ten song ula pentikna ha khamat ka te ka kunhun seng ba ya kini ki mat ansara sya ka sarkar ban penbek no khamkloi jong sebut menteri ha jing trailang menteri jongi borok langut ki menteri jongi West KHASI district menteri Bagabriel ba mito kumjuru ba mumin kana makan no gaji ku nam ta West KHASI ka lan ra sya ya ka jing mentoi nomor gi ba West KHASI menta kala kenjo so momer kala jam kenjo so momer pa sap na isnam lagi i development i kamduna bu jo ku ka district nget bagi sarkar kan ye the ku mangimla panlen i sarkar menta i ka the development kunta i kermen skam pa po jo West KHASI district jo biru kan ye the development menta ka thai Kading kabaklang hajalu para kalabam du ya kawai kedukan bat kawai kaying. Hakani ka jingja la pha mardor ya lai teli ki kali pelip ding ban pelip ya kading. Kat ba ki pulit ki la pahara ya katika jaka bat ya kadaw jong ka jingpulu ampat la ban tip satia. Henry layat hu ba am shimla don kanu ka jingja bas ngosi. La ban kedo ba kum kini ki jingja pulu ding ki jujia kha hakapor telang hakani ka jela. Kishipai Israel kila penyap ya katwe ngut kibriu bat penmensau ya prapulai ngut kentup ya kishipai jong ka Lebanon. Hadin baki riu pajba jong ka Lebanon kila persang ban lej pai no syakishnong jong ki Haburj al-Muluk da ka ba penken ya ki jing petha jong ka Israel. Kani kalong hadin balakut no ka jingete kular ka balapen ka bala ai jingkerman bat penkut no ya ka jingya kan at ka bajur hapdeng ka Israel ka Hezbollah bat kiwi ki kan hun le no. Wat la ka por balabu kalayat menta kasngi ki shipai Israel ki dangsa hakate ka syakathan syatay lamingi jong ka Lebanon ka bala pentut ya ka jing sangya yasiat bat penjur ya ka jing ya kan at. Mentang ini pe ya ka jing long jing man ka sun beneng hadura ka jing kriat kalong khat 20 degree Celsius ba ka jing shit kalong 8.0 degree Celsius ka jing skam ka hau kalong 20.0 na ka shispa haba pai pat hanong ba shalong ka jing kriat kalong 0.0 degree Celsius ba ka jing shit kalong khat 0 degree Celsius ka jing skam ka hau kalong 0 pusau na ka shispa kat bah jawai pat ka jing kriat kalong 9 degree Celsius ba ka jing shit kalong khat pra degree Celsius ka jing skam ka hau kalong 1% na ka shispa
Kasing benengkan rang ha tura bat ha jawai kat bahanong ba shelong pat kalak bendon kajing hap slap bat kajing dum lo kendau ka bumlumala hakikat tu kan niki jaka. Syaban poi syaka bakut jang ketup kubor ngini pip yang saya sisin yakimat pekongsan. Pelaj keseng BJP yakimat terekam nak bentar ke election autonomous district council. Tap kerteng ukertong keseng NPP ubak Fanton J Lakadong nak bentar ke election KHADC. Bo mau nongrim Menteri Rang Bak Kejelau Konrad K. Sangma nak bentar ke Greater Tura Urban Water Supply Scheme. Lasam ia ke final electoral roll nak bentar ke election MDC Arja Apusan West Giant Hills. Bad penterekam ke Uttarakhand yang ke uniform civil code. Tipalok katungil apoi syak bekut jong ketup kubor jong imta ke janmit hadu mendai syam yang pilih syai kesni kublai piparo. परेड में सिलेक्ट होना अपने आप में एक अचीवमेंट